Uba polling do ulaong baki brio ki bapoi sya ki seng bhalang kide ki badan ke jinglong nong yalam nang tu ki rung sya ki seng samlash nong sya ki dorbar shnong bat nang ta ki jam sya ka san perthei haba kali halor ke jing ai tiket ke Regional Democratic Alliance ya uba Robert John Kharjarin ubade unong yalam barim ke seng bhalang hanyo trap youth council uba pol ulaong bakade ke lenti ke babiang bha ki seng bhalang ki long kum ke rensan ke babiang tam ban ai ke jing hikai hakam nong yalam namar ba keleng ka perthei ki brio ki bapau bat kraw ki deishwa ki nong yalam samla kum UJN Nehru bat u Nelson Mandela ke leadership quality ke badan hau brio ke pau ngaduk ba kidang kena samla tina kata kata bebun kim semut hu ekni henry gini ki brio ki bapoi ki seng malang kita ki brio ki badan leadership quality nang to ki runga ki seng balang lane ki seng samla shnong lane ki dorba shnong bat nang ta kisa jam syakmat ha jingim te ngim dei ban lengo e kata nadu u Nehru adu Mandela ki dei shwa ki youth leaders shwa bakin pai shaka sai batai te ngami i ke walong negative ye kata kai kamun kum ha ka kies ke jonga shimat ke jingdon ke jonga ha ka kies yu shifosnyam ka di ke training ground wa kai pin yalam kumno pinte lakam yakin nongbut kumno pin penon kami ka leadership quality jongpi kumno pin debate kumno pin yalam ki delegation kumno pin kerana ki meeting pa kita shipos nam bi ka training layo ka biang ti namar ngi biang ta ka training ngina poi shakaleng khaju ko politics ru ngila ban perform khambar wani gitu ki basumi baik na ka kamba ladep shong thai rum ba politics hai ga jipun kre joki